Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse phi dang wan thymmai ïa kane ka channel, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ha ka 28 tarik u Nohprah 2025, ka jingjia accident kaba i shyrkhei haduh katta katta hapoh Pahandi Gate, Rampur. Kawei ka trok kaba kit spurding bad kawei ka Bolero. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, u driver jong katei ka Bolero u la khlad ha shen. U driver jong katei ka trok pat u shu la mynsaw malu mala. Ha katei ka jingjia, ka jingbakla ka dei na u driver uba ñiah ïa katei ka Bolero. Namar u la shim pass khlem da peit bha ha katei ka jaka ba dei ban phai. Ki bor ba dei peit ha katei ka jaka mar mar ki la wan ban ïarap ban wanrah da ki JCB ban tan ïa katei ka trok. Hynrei la shim por pat ban sei ïa utei u driver uba don hapoh Bolero namar la tap tang da ka spurding suda. Ki paidbah kiba don ha katei ka jaka ruh mar mar ki la ïarap, hynrei ka shem jingeh namar la bun palat u spurding ba la tap ïa katei ka kali. Kim lah shuh ban pyllait im ïa utei u driver uba don ha katei ka Bolero. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Lada phi kwah ki jingtip kylleng ka pyrthei, subscribe ïa kane ka channel, sa like ruh ïa ki video jong kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ngin sa ïakynduh pat next video.